Day uset rolin keng ubashet kala ya udin Ambrose bat uroman rey nang ta soprano ke desel ngibdeng singam ba ya pibaro kito kibicungo tanan ban singap bat ban page ya ki videos hakane ke channel kajing krepa di kito ki paralok ki bampat da ban subscribe singam ba ban ai jing krishan ya ke channel da ka opinion ya utu subscribe button hakane ke video ngin ya page kandiat ya ka kana lengkot jeng uset rolin haka jing im jeng haka jing ya kon rosling kakerteng basisha jeng uset rolin kadai ukol by Daniel Lopez lakai uha ka arpa pratarik jeng upaname usnam kat kandai spa prapai handru ulas dang ban training haka professional wrestling haka por ka udang don tangkat sausnam karta ulayo ya kanam haka jing lakai balai loy hapo kakerteng jeng katailar blak kabala tip na kabanta ka jing tibit jeng haka kam bat haka jing lakai ulayo ro ya ka jing job ka bakraw hapo ka jing lakai ro da ka job ya ka Raw World Championship Haus nam arajar Chipeu day haus nam arajar Qatar ula join no shaka WWE ka World Wrestling Entertainment bat ula sedang ya ka jinga kon wrestling jeng kum uset rolin amsho kum ukol bi Daniel Lopez haka basdang ula kiu shaka nam haka jinga kon wrestling ka WWE kum uwei ni kidekot haka wei ni kikrup ka bakarteng ka dashil harengkat uroman rein bat udin Ambrose bat day nadu nang nehi uset rolin ula sedang ban pau ka nam bat keburom jeng haka jinga kon wrestling harengkat ka jinga trelang jong kine ki arngon hapdeng ka jinga trelang jong kine ki langot haka krop ka bakarteng ka dashel andre ka jingkela ka bakraw haka jingem jong uset rolin kalawancha haka arterik jo penajon usnam arajar khatsau haka ba uset rolin ula shet kala ya uroman rein bat udin Ambrose daka ba ula atak kensan yaki daka still share lane ka shuki harengkat ka jing dan lang jong Triple H bat uran di Arton kene ka jingle jong uset rolin kalapan pra hipom ya ka jinga dai jong kine ki langot bat ya kane ka kenhun ka bakarteng ka dashel bat dai nadu nang nehi paro langot kilaya la ka jong kalanti ka ba kerpang kadaw ka jingle jong uset rolin kumne kadai ba usngau bat ungai ba unsala ban yo ya ka jingjob ka bakraw da ka ba udon marwe bat ukwaro banmi da ka jingka serngeu jong kane ka kenhun kata ka dashel hanrei tangkato kan epor uset rolin ulayo iya kalat ban yo e ka bor bat ka jingta da ka ba ulalej ban penia solang bat Triple H ka Stephanie McMahon bat ki vede kidkhot jong ka authority nang ta la ithoro ya uset rolin namar ka jingla jong bale shibon kikam bat la nyau ro yu kum uta uwei nekino ye kon wrestling batibit tam haka partai uset rolin ulaya tho sang kurim bat ka we nekino ye kon wrestling ka bapaw nam haka partai ka kerteng jong ka bekilin bat kila don ro ka we ka kon kantai ka balaka hakaslam arajar arpeu ha ubnai di samba kane kalong tang kandiat ka kana syapang jong uset rolin unang ye kon wrestling bapaw nam ka partai kuble shiboni pi ki bapet ya kane ka kana inse syampat bat pi hakawe ke video kuble shibon